Jingyalap election jong National People's Party Homesling Constituency kelalong kabakluy bah haka janmit jong kapratarik we yong arajar arpusaw nawa lala abanyo I ya kejingja jerongkti hapneng kinong kersan jong artili kiseng san pertai ka NPP ka balam khamat ya sorkar bat ka VPP ka badan hakal yang persya baro kini ki parti ki penyang yelau jong kurtong na kabenta kani election MP sya Lok Sabha kabanlong haka khandai terik we yong arajar arpusaw bat haka jingyalang yelap election kabala penlong hakapor janmit kabala syupunon kam daki boarding lasaki bakalami kejingya kenat hadu baki pulit kenrano syathanat yakin nongkersan ka VPP kibala lek ban perta haupra hakejelang NPP katba kadang keren ka kortong kakong amprin dingdo Henry hakapor bakapali bankren kade yau CM ka KHDC uba penia sing CM kalau don keju kejing perta bat hakate kapor ba penia ulah hukum yo officer pulit banle ka badon kam da ka boong da ka tin nongwei police officer take action kini ba temu ban pen kulmar ya kani ka meeting mlelei kinle badon kam subha police officer take action balai ngong kumta kidan ki kenhon belak phak da kini parti ban penkulmar ki meeting om tang belajar menta Henry laja kini kisngi beladap ru kiladon ki kenhon bawan ban penkulmar meneru ladon bat ngangong ka parti NPP ka burom ye ki wewe political party por people long jingalang Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya